Narum bayu nioskum, ka chenanam daki badva, ka bril nyo dark. Ya Henry ubriu batrei pan ngan ong ipi sisen bangi trei ka jingmut ju perkhat ru ka syai ban isngot thu sisen mo ubriu trei nei usngot thu nak ta da ngan ong ipi ba ngapet ya ki ngalet ba ngapet ngai ui ka kom trei ru kom kta dani kibriu borobor haba ki trei ki kta kan ong ipi kimi khuslai namar belai nalor kida sa ben sia kno na kumju kumya dia ru nan ong ipi kibriu borobor ki kran ben ki kran kho kamu ki perkhat yang tharai kato ji kran ben ju ki sakta ai nga namar belai pida kran ben kana ngam snu namar belai nga don nak kam ga jam nga tring kta namar belai kani ga jing kran junga social media ka sulong tang jing kentu ban perskotu ban hikai kitu ki bodon kamon babha ban skap dani ya kitu kibriu ki ba don ka jingmut babha ban yo jingmut ya ki ba kran nga khana Henry om ya gitu ki brio ki bu shun bu sneo om ya gitu ki brio ki bakran sneo krasme om ya gitu ki brio ki badan kat komisiam arsap om ya gitu ki brio ki badan ya kani bu sneo kumno ban pen sneo kam ti na ta kada kumut mde de yang ara thau na ka banta jong gitu ki ba bu shun bu sneo ya mde bang akran nam ta jongki Henry ngakran ya ki brio ki badan ke jumur babha ki bakwa ya kata sencar khadar leni kita ki brio ki badan ya kata kajing kimilti ya kesencar bahok ya kajing bisar bahok leni banginyo ya kita ki nungilam ki bahok kamot ngakran nam ta jongki amde na kamta jong kini kin nongwo kejat amde na kamta jong kini kiding penkiang amde na kamta jong kini ki mau juntot namar ngakren na kamta jong kitu ki brio hi borokot ki basa elam bakla ba ngamde ulu kendriang ngamde hiru tau brio kumbaki keno yang har kom handai ngade brio ubet jengmut ubatre la ka jong kam kajam bat ngam judon hiru kata ka jeng kwa yu ngam kemen hiru kata ka yu hadu mental devi thau ktien kita gi bak thau ktien ni borobor har kom ki thau ktien ban sneu nga handai ngam semlamong ra ngam semla thot ra namar ngaskam hi kumbanga ngalong namar tang utei hi batip tang ublei trai kenrat hi batip handai kita ki bathok bersyukur ki bajeler ki ba perkhat el dia thik kumba kilong ki blei handai ki jen thot la ki kam la jong hi kumba utu thli chung ki ujeler nei kum to hi kilong ka jeng emru na kata kata ngonong ipi ubriu ba im da ka usap la jong ba bam da kamai la jong ju khi khuslai ni ka jeng sapan ki ba har kom ba kita ki rusniu ki kran har kom ban pan sniu ya ki briu ba kim ju khi khuslai re kim suk kim san ki dathya man met ki thya suk hanrei ubriu ba arsap ubriu ba sniu ubriu ba kwan sniu kam ubriu ba lo mo jun thot ikiwei ju im suk pin pek tang na kadur khmat ro philai tho hi ba ulong sakhau bat ka kiu ka nyang mong jrong sai rendang bat ki he saki khmat kraus kamet ka phat namar bale kanie borobor kadei na kata ka jing bom khut ka mensim ka donot ku jongki bat ki threu tang kumno ban le sneu ki threu tang kumno ban yo pan sneu ki threu tang kumno ban lorni ya ki kam jong ki breu ki babha bat di treu tang kumno banyo pen sneu ya gitu ki breu ba na kani kata ngon ong ipi ka jingim ka jongki ru nei ikit da ka jingpang ka bas sneu ber ka serkai tam ha ki kalong ka jing jeler ka jing thok ka jing syukur bat ka jing pen sneu ya ki we kamot ka jing pang ka bas sneu badon ki na kani kata na ka manta gitu ki breu ki babha pan kitip uno breu babha uno bakaran kendriang kitip handai kini ki brio ki ba juem de ki kam sneu te ki pengkesan be ke basneu bat ki pengkesan be ya kania ke basneu bat kim ju skau tenat hiru ban skap ya kinia jung kitu ki brio bet ki baju keren bet ki baju ilam bet bat ki baju hikai bet kim ju skau tenat namar belai ki skau tenat bet bat pengkesan ya kitu ki brio ki bathok ki syukur ki bajelar bat borobor hi ki ade prolog habat ki na kata kata ba kani ka jing em jongki hi borobor kanom la arban bha kanom la hi ban imbet kanom la hi ban pensai bat kim kwa hi ka jing sai tena kata kata ki to ki brio bor khot pade ki ba jung khmilti ya ka ek sencar khadar ka bakut busuba bat ni kwa abet ban nginnom dei ban saling ya kanu ru basniu ka ban don ha khamat jungi lenek ban don hajan jungi ni kwa ban pendujat ya kanu jing sniu baro te kamot ki nehi ki brio borobor ki yui bar ki tip bar ki skau thu kanu ko badai bar kanu ko balaj
tina kata kada komot amdei ba ngawan na kabenta jung gitu kiba ju im ha kata ka jersey bat kiba ju penlong bahai ka basneo bat ki ju penlong sneo kiba bah kam semua nam ta juki handre ngawan na kabenta jung gitu kiba syailam bakala na kabenta ka jing im juki ba baro si katahi ngila syailam bakala bro iskatahi kala sencan don bor bro iskatahi kala penkenye ka hok jing baduk bro iskatahi kala penkenye ka hok jing konsulat bro iskatahi kala jupun ken ya ka hok jing tiki baloi loi bro iskatahi kala jupun kenye ka hok jing kinong rap bro iskatahi kala jupun kenye ka hok jing trai muluk walada ki sajiet ha ki trai muluk walada ki dei hiru na ka juko jaj benrio ndi ki penken namar ka jing la lot spa bat kata ka jing kwa ka spa bom hok la ne ka jing kwa spa simen kapan kelet bat kapan thli ka jabing jongki namar tang slai i ya kaspa ka phau ka kelet no kapan kelet no iki ya ki jingkular bar khoj kiba kila khlei ha ki ba tena kata kada ngon ipi ba mentang ngin sayo ya kata sencar kadar ka bakhoj ka basuba bat ladang ngis kam ka jengat au blei terkenrat ngimde bandon kano no jeng artatien habang syania au blei terkenrat ngitep ya kata namar ba borobor hi sisen ba upai ba babun balang hi ulakhi bat lasngo thu nganong ipi ka sencar khadaru kar salong ko basai katangi kermen ba ublei terkenrat hi undor nakat bangi undor nakat bagani jai penriu jungi te tang kini kentien hi ka sulong tang ka jing request jonga mo kumuru ba ya kinong ilam juga BPP bat kam tambi ki ba ru nomor kai ka ba kamusim junga ka community ngan ong ipi ngadi ubriu batre bakta nadu mensua hadu mentaru ngan yai trai hiru ka barang imunis ka kai tang bangam kwa are ya ka thok pasyukur ka tu ka thiem la ne ka jeler tinga kwa be borobor ba kiba dei hok banyo kin yo hok kin bat ya kitu borobor ki bom dei hok banyo kim dei banyo tenak takada kajing persajaru ya gitu borobor ki baju sensal da kajing thok kajing syukur bro kata ki de banyo ki pensitom mde bangi ben yeki mde bangi isi yeki ki de produk prasnam handre ngikwa bakaan ke pensitom yeki namar ki le bom hok ki berkhoj kumba ka sencar ka khadar hakani ki jala jungi kala jersi kala ngam ha ka ahor bat kam don chu kata kajing syai ha sencar ka khadar bat kajing kermen jong ki babun balang ru ngidu jing kermen hendrai kum balong menta de ublei terkenrat hi uba ayingi kinong sencar khadar kemur kinong yelam jungi ki ban community ya ka ege ki babha ba kin peniatali ki pa kin pasong thu ki pa ki hikai ki pa hadu kumbalong menta ki pajba kila sedang ban syai kila sedang ban ai ke jisania kila sedang ban ai ke jingi yakini kino ilam tingi kermen be tang ha parti BPP hi ba nginio ya kata ke jingi ya snotho jingmot ke jingi tali ke jingi borom iwe ru andre yakiwe kiwe ki parti te amdan jingmot chu ara kane kamot kade ka ka bangang ka bensim junga kasngeu bat nganom la ban keren habari ngakeren ba pa wasai wal dade social media makna keren ba pa wasai ba baro si katahi ngila thaj ngila ngya ya kajing thok kajing syukur jong kini kinong ilam namar ba nang kong tel da ki kwa jing kersan kinong idri jet beriu hadin da kila job ki perkhat nong kong ki parti lani ki perkhat nong kong ki leader ki kapten bar ki pensgo bhai la de ki kret ibobon balang te babon balang hi borobor ngisa thok ngisa syukur ban ngi syukut hi ha kata kajing community hendrai ngimyo ya kano sencar khadar ka bakut suba bat na kata kata ba borobor wat ya kata kalkom thungkam thungjam ru kam simladon kata kajing khoj suba kumbalong mentaru ya kumbalong mentaru ya kanika zot ka menta mo ki ong hana ban pa ki max gi e ha kajing siang imdon kam ru bandawa kita baro khoj hendrai ki nong yalam hi borobor ki nong yalam ki emre ki bangi ngijet kade kamram joki ba kino kita ki selection committee ki ba khot interview kata personal interview lene ka bakum noru kidi bandon be kata ka CCTV kamera room kamot ba ban pen i la dawang RTIA kidi ban ai be ka video ban pen i be ba ila ni imla kamot ki ba kin hon komersiam hendai kumbolong mentala de pen i kanai ki max ki yairu ka kapan artatien gabu jing artatien namar ba babon balang hi ngimyo ar kata jing sai ngi kami wir da ki jong hikmat tengimla ban sakhi yeno inoru te hakimi ki jalan ai be la kat kata ka interview jong ki IAS IPS ndai ki pen i be ha ka kamera mo maksim interview te bale ki ngi jala jong i be kimla ban le kumta te ka pen i be ba kanang don hi kata ka jing thok ka jing syukur bat borobor hi ki ba community ban yo hok ya ka kam ka jam
kinam yo re namar beli berubur season badang don kata personal interview kamot kapen bej ba kanang don kata making lane kata ka jingle thok le syukur kamot lada pilih personal interview lada pila ban ai pisai ki lane ban thong lada pin ban pisai ki kamot pila ban yo kam ti nang kata daw kamot kani jing tak siali ru bali ba jubna bala jusir kai ba baru kata jing tak siali ti habali tho kamot tho exam dano bat ye kerteng jono pade bala bha pas bha pendam no kerteng jongki pendap ya ita ibede ibrio jong UMLA ne jong KMLA ne jong MDC ne kumta kerter kamut kata kade jing le to jing le thok jing le syukur bat nak kata kata kamut ngim kwa re ba kata ka jing sanchar bom hok la ne kata jing sanchar bom khoj ka ba ki to ki ba lech ke interview ru la da ki ban bom dei hok ban yo ru te kamut kiyo kam hendrei ki badai hok banyo pat la pun kenye ko hok chungki te kum kane ga jingle jingkam te nginom la ban chania le leru nginom kwa rang le sikmat bakan long kumta ni kwa ba ki to ki badai hok banyo kin dei hok banyo bat annam don mano balak ban khanglat ye ki annam don utau MLA nu MDC ne utau nongilam seng balang ne nongilam balang ban khanglat ya kata ka ba kita ki balech ke interview ba dei hok ban yo ki ban dei hok ban yo kamut ki ban yo hok kamut kata ka ba ni kmelti bat ni kwa hiru ba kata ka jingle ka jingkam kan long ba bet ka long peniat bet peniat enti kan dei ka budget na khamat jet ba hieng ba sem ne jet presnong prathau ne jet pra parti ne jet pra balang kamut ngideun pendu ya kata ngimde ban kwa ba kini ki jingle thok jingle syukur hari penkhen pat ya ka hok long bri mon bri kemut kum ya kan ngimde ban sya kum ya kan ngimde ban kwa ti nak ta kata ngon ong ipi ba la dei ba kani ke sanchar khadar jungi kalong khoj long suba kamut ki babu ni ki brio ki ba dei hok ban yo ka kam hendrei ma suki ke pan blat no ki pan susi ki pan thang ki bakin kemilti ya kakam kabala da kidon kamon e bantrei ya kata kajat kam ka bakila kemilti ru handrei da ka jing bom yo hok lane da ka bakim don pisa ban thit kata kam bat bunsin hi ka panlong ki bakin jingai no bakin trei no ki kam tenak ta kada ba ki to ki briu ki bom don ka experience pat tentang baki kwa kam sarkar handrei kim don ya kata ka experience ya kata kajat kam ru handrei ba kidon kita kinong yalam lane kita ki MLA lane kita ki bayeng basem bala bathit kam thit jam kamu kipoi tre ya to kam hanrei borobor pade kakam ka sara borobor kakam ka sa ka syusa pending namar ba kimyo ya te brio ba experience ki bade hok ban tre lani bade hok ba ladon ni kata ka jitbet kata kakam tiana kata kata ba borobor hi kani ka jing le ka jing kam kani jala jungi kade kepala slam ha kepala ju bena bat kepala jutip di kebun balang walda ngimde kita ki ba start lane kita ki ba wat RTI ru andrei tang kata ka sabut lane ka jing skotu ka bangi ngi ju syam mi borobor bat ngi ju ngap ya kata ka jing mi ki result e ru ka jing slam ka result ngi skotu ba kadon ni ye selendet kadon ka jing le thok le syukur nomor ba nalor ba kitu ki bala atip ki bala pensyal ni ki bawa ki RTI ru handrei kadon pat sa ka pede ka ba selendet ka ba ngimla ban saki la ni ngimla ban warak sabut handrei ngi kum kiru pa ba hi borobor ngimdon chu jing sania ngilado jing kermen ngilado jing sania kum kini ki jat nong yalam namar ngi kemil ti bet ya ka babha handrei ngim sem layo kata sencar ka babha ngim sem layo ya ka sencar ka bab khut san pu artali kisnem ngan ong ipi kadai kerta basiteng jing em jung ubriu ya kani ka juk mentali ki brio bunsien ngan ong ipi ki bayap koloi ngan ong tang lai phau suppose nem layam ti handrei kat bandayo tak sencar ka bahok kat bandayo tak sencar ka bakhoj te kamot aswa kayap tenak takadaw ngimde isu banang bit ang ni sakmat ya ka ba ngingil ay ka jing kesan bapura yu MP te kumjo ka MDC election ru ngin ay ka jing kesan bapura ya ki ya parti PPP khanang bangin dupla ban pendu ya kini ki brio ki baju perkesan ni ka pemla banlong bat ki baju perkesan ni ka nongrim ka basniu bat ki perkesan borobor ya ka ba peniasyurut project brio lajong tingim dai syuk ban ailat nang ni skhaman
namar ba ladang ngihi kum ka jat riu ngin jet kum kini kinong yalam borobor ka supenya sniu ka supenya shrut prajat prakhong handrai ka jing matoy pat kalong yu nong winong arbat borobor hi kini ki jat nong yalam ki bajule kini ki jat kam namar ba kisngo bang ban pan sniu kam bat yaladi namar ba kiyo matoy namar ba ubriu banabar hi uthong iki dak pisah dak tangka kumno ban penmi kerum kenram kumno ba kipat ba hi kini sniu kini shrut kini nya kini au te kenang bakin duk kulmar jengot te kum kini kijat nong yalam hi borobor ngide ban kiar rai ma roi dieng bat ngimde ban ko ngok kum kini kijat nong yalam te nak takada ngon ong ipi kum balong menta kamut ka ei ka banga ngasania ka ei ka ba kamsiem junga ka kemil di ka ei ka ba ki khmat junga ki ui bro iskata ngan ong ipi tang bakot te kamut lada bhane sneuru ngan ong ipi hau pra tang katahi to kublai sibun ipi barakot ke step basuk kemen ipi barakot ki kon kublai step kublai trekan rat hi ndor kat bangi barkani ke jat jungi un ayengi kita kinong ilam bakin scam ke jumut jung perkhat bakin syania ta kublai trekan rat kublai trekan rat hi undor rekat bakani ke jat jungi bat un per scam yingi kanong rem ke bangi ngidon kumba ngidon nadu mencuwa hadu menta bat halawai bandangwan hakikun kikti kiksio kijongi kemud khanang ba kari bekajai jungi kan em bangin bat bitriang ya ka ei ka ba kidong suaman suwa jungi ki yo ya ka ba ka banta ya ka nongrem ya khandau ka siap ka nadu ka senjar khadar ha ki it ki hima kisnong ki tha edu ka imlang salang songkha songman barakot ni community ka ei ba kandang bahanang ni sakmat tang kini kentien kublai siboni pi boro kublai si jangu step so kemen